khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kum shi bynta ban ïadon lang bad ki paidbah jong ka Rangbihbih Pomlakrai Parish, u Bah Lambor Malngiang uba dei u MLA bad MDC barim jong ka Nongkrem, u la plie paidbah ïa artylli ki surok bad ka jaka shong paidbah shuwa ban plie ïa kane ka parish ba thymmai lashai ka sngi ka 22 tarik u Lber. Ha kane ka sngi ban plie paidbah ïa kine ki lai tylli ki kam kiba u Bah Lambor u la pynïoh haduh 2 klur 10 lak tyngka na u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, bad kumjuh ruh na ka tnat PWD lyngba u Bah Prestone Tynsong, la ïadon lang ryngkat u Reverend Father Tobias Kharngap Kynta, ryngkat u Reverend Father Genesimus Nongneng, Rangbah Balang bad kiwei kiwei de ki rangbah bad ki longkmie. Ki surok kiba la plie mynta ka sngi ki kynthup ïa ka surok ban poi sha ïing mane, bad sa kawei pat ban pynpoi sha ka jaka jong ki sister, bad kawei pat ka jaka shong paidbah. Da kane ka jingplie ka la pyndap da ka jingkmen ïa ki paidbah jong ka parish, namar ba lashai ka 22 tarik u Lber yn sa plie ïa kane ka parish ba thymmai, ïa kaba la tip kyrteng kum ka Rangbihbih Pomlakrai Parish. Na ka liang jong ki phadar ki la pynpaw ka jingsngewnguh bakhraw ïa u Bah Lambor Malngiang, uba la kloi ban sngap ïa ka jingud jingnam jong ki paidbah, wat lada u khlem long shuh u MLA ne MDC jong ka Nongkrem. Ha ka kyrteng jong ka parish kaba thymmai hangne hapoh Rangbihbih Pomlakrai, la plie paidbah ïa kane ka surok mynta kaba thymmai. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong ha ka history jong nga ban khap lai tylli ribbon ha ka jingkynmaw. Pyncham ïoh. Te kane ka long ka jingsah jingkynmaw. Te khublei shibun te khap noh ine i ribbon, long ba dap ka jingplie. Petrus ban ai ka memento na bynta jong i Bah Lam bad i Bah Khrawbor na ka ban pynkup ïa i ka jaiñ na bynta jong i. Te ngan ai ka jingthap kti noh. Bor Malngiang baroh di ba long ka daw jong ka jingïalam jong ngi hangne na ka bynta ka jingleh bha leh sbun ka jong ki. Te ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta kine ki rangbah baroh arngut kiba don ka mynsiem ban kyrshan ïa kito kiba donkam ïa ka jingkyrshan ka jong ki. Te kiei kiei baroh kiba phi i ha kane ka khmat jong kane ka ïingmane, kata ka lynti jong ki sister ka la urlong namar ba don ki rangbah kum i Bah Lambor Malngiang bad i Bah Roni kiba ïaid ryngkat bad kiba kloi ban kyrshan ïa kane ka jingthmu kaba bha ka jong ngi. Khublei shibun Bah Lam bad Bah Roni. Blei kyrkhu kyrdoh ïa phi ïa ka jingshakri ka jong phi. Nangne shakhmat ruh phin nang lah ban nang shakri shuh shuh ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ba khnang ba kiei kiei baroh kan long na ka bynta ka burom ka jong U Blei, na ka bynta ka jingbha jong ki briew jong kane ka dong ka thaiñ. Bad nga kwah ban ong ba nga sngew ba kane ka sngi ka long ka sngi jong ka jingkyrkhu na ka bynta jong nga. Ba mynne mynstep nga trai phin lyngngoh balei ba nga phah shim ïa kane ka shawl kaba itynnad na ka kali. Nga ong ngan da deng khnang bad ngan ïathuh ïa phi mano ba ai ïa ka. Namar khlem ïathuh nga sngewbha ka mynsiem. Bad mynne mynstep da khot i Bishop ïa nga ban ïadon lang bad i hangtei hapoh Bishop House hapoh Laitumkhrah Don Bosco. Ba ngam poi pyrkhat ma shu poi, i la buh ka jingduwai. Ba ynda dep duwai i khot ïa kiwei ki rangbah ba kin ïadon lang ba i pynkup burom ïa nga da kane ka jaiñ kaba khuid bad kaba lieh. Te nga sngew ba kan long ka jingkyrkhu, nga sngew ba ka dei ka jingkyrkhu na ka bynta jong nga. Nangne shakhmat, nangne shakhmat ngin don kata ka jingïatreilang, ngin don kata ka jingïakhmih lang, ka jingïapeit lang bad ka jingkyrshan lang iwei ïa iwei pat. Te dei namar kata ha kane ka por, namar nga ju kynmaw ba nga ju ïohi bun kiba ong ba, A Trai, A Trai, ïarap ïa nga ba ki kam kin bha. Lada phi shu pyrta A Trai, A Trai, phi thiah pat ha jingthiah ha ïing, hato U Trai un sngew mo? Ngam tharai ba un sngap lane ba un shahshkor. Ba phi pyrta phi ong A Trai ïarap ïa nga, ka mut bad ki kti ki kjat kiba phin khih phin ksaid. ba phin wad ïa ki lad ki lynti, hangta phin ong, A Trai, ïarap ïa nga, te ka wan dur kein. Bad nga ruh ha kajuh ka por, haba nga wan shane ha kito ki bnai kiba la leit noh, bad nga ibynnud kylla pat ba mynta ma nga bad i Bah Ronnie ngim ïoh shuh ban ïarah mawkhiew ban ïatih ïa kato ka khyndew ba ngi tih mar kane. Hangne la wanrah da ka JCB, Bah Ronnie. Te nga sngewtynnat haba ngi ïohi ïa kane ka jaka ka long kumne, ngi dap da ka jingkmen kaba khraw, nga sngew kumba nga leh ïa ka ïing la jong. Ha kane ka por nga long tang kum u briew uba trei man sngewbha. Ka iktiar kaba khlaiñ, kaba khulom uba nga ju bat, ngam shym la ïoh shuh ban bat. Ka jingsiew na ka sorkar kumba ïoh tulop long jong i Bah Ronnie, nga ngam ïoh shuh. Hynrei ka mynsiem pat kam thait, ka mynsiem kam tlot. Nga tur shakhmat ban leit ban wan, ban sngap, ban shahshkor ïa kaei kaba ki paralok ki pynsngew. Namar kane ka dei ka kam ka jong U Blei. Namar ïa ngi la hikai ba nga kynmaw ba i sneng i pa shuwa ba ngan poi sha kane ka bynta jong kane ka politics. I ong tang kawei nga kwah ban ong, lada phi trei hok ïa ka kam jong ki paidbah, ngan pyllait da kaba suk. Bad haba phi leit ban trei ka kam jong ki paidbah, wat nym peit balang, baroh ki dei kiba shaniah ha U Trai Kynrad. Bad phi dei ban leh beit ïa kaei kaba bha tam, la kano kano ka balang ka wan ban ud sha phi, shim ba ka dei ka balang ka jong phi. Bad dei namar kata nga la ïoh ki jinghikai kiba pura, bad haba nga rung ban wan ban jngoh ban peit ïa kaei ka jingdonkam kaba kyrkieh ban pynlong ïa kata ka sngi kaba lashai ba kan long ka sngi kaba khuh ba phieng. Ngi tur khlem thait shuh bad mynta ka long kumne kumba phi ïohi. Kam dei ka bor jong nga jong i Bah Ronnie, hynrei ka dei baroh ka ktien ka ong, ka jingïatylli ka long ka bor. Kaba mut ka don ka jingïatreilang kylliang hapdeng jong ngi bad jong phi. Lada ma phi phim pynsngew, ma trai kane ka program kan ym long kumne. Dei lyngba jong ka jingpynsngew ka jong phi ba phi don ka jingshaniah, ba phi don kata ka jingsngewskhem, ka jingmut, ka jingpyrkhat. Phi khot sngewbha ïa nga ban ïadon lang, hynrei ainguh ïa U Trai ba haba nga leit ban kyrpad ïa u Myntri Rangbah na ka bynta ki jingdonkam, nga la duwai shuwa ba ngan leit, nga ong un sngap, un shahshkor namar ka long ka kam kaba kyrkieh. Hynrei haba ngi shong bad u Myntri Rangbah duh, nga shu sei ka kot, nga ong sngewbha ïarap shitom lem ïa kane ka kam. Ban ïadon lang hangne, hynrei nga mut ban shu wan beit lashai. Tang ba ki khot ki rangbah nangne ki ong Bah Ronnie, don lang ba khot ïa nga ruh dei Bah Ronnie nangne pat. Pat barit pe ruh. Te phadar mynta ngi ong kulmar, Ronnie, Ronnie, you know. Lada Bah Ronnie ym don, da shu Bah Ronnie nangne pat. Te sngewkmen ki khot ïa nga ban don lang hangne, ban ïakmen lang bad phi ki ban la ïoh parish thymmai hangne, parish Rangbihbih, ba ai kyrteng da ka Maria ka kmie jong ka jingkyrmen parish. Te nga kwah ban ai khublei kyrpang ïa i Bah Lam, wat la da im pat don kata ka kyrdan kum MLA kum MDC ruh, hynrei la pynleh shitom ban pynïoh kane ka, ine la long kum sitting gallery, hangta kane ka surok, bad ka ban pynsuk, ka ban pyniphuh iphieng ïa kane ka parish thymmai jong ngi. Nga lei khlem pat noh synñiang ïa shu thuh ïa phi. Shu don lang hangne, tang ban ai mynsiem, namar ba i la don i Bah Lam, te nga la shu ong ïa kine ki rangbah kaba haba phi ïaid bad i Bah Lam, namar ba da wan pat ma ngi ba nabar constituency ruh, lehse don ki ban ym sngewtynnat. Te i don pat i Bah Lam ba da dei mynta u ex ruh, i dei pat i trai nangne hi, te nga sngewdap da ka jingkmen, bad nga kwah ba hangne ruh, wat la da kim don arngut ki riew rangbah, ki ba nadien nadien ki la ïarap ïa ngi, ka mut u Chief Minister jong ngi Conrad K Sangma, bad i Bah Prestone Tynsong, ka dei ka lyngba ka jingïarap jong ki ruh ba kane ka la urlong. Da i leit i Bah Lam, u Chief Minister jong ngi Conrad Sangma, u shu ai beit kata ka scheme, ngam tip katno, tang ba mynta phi la ïoh ban tei kane ka sitting gallery, lane ka lah ban long kum ka sitting gallery, hynrei ka la pynitynnad pat ïa ka ïamane ha kajuh ka por. Bad kane ka lynti ka ban leit shapoh convent, bad kane ka surok ruh mynta kaba la lait na ka ktieh, la lait na ka pumpum, bad phi da wan shane shapoh skul sha mane la khuid ka la suba. Te ngam da don ïa hi nga trai ngi sngewkmen ban ïa don lang hangne ban ïa noh synñiang ban ïa ai mynsiem lang ïa phi hangne ïa ka parish thymmai ban ïa kular hi Bah Lam bad nga ban nangne shakhmat ngin nang ïa trei ryngkat ryngkat ban peit pat ban pynïoh ïa ki jingdonkam kiba phi lah ban donkam hangne.